megalayapost.news. Kajing Bishar jang kejala Meghalaya High Court menta ka Frederick Benai Nailor kalau pelong ya kajing Bishar halor ka mukaddama bala ujor ka knon yatra persya ya kajing bom ai no objection certificate ya ki pai dungai Hindu ban mani blai hapo ka krem mau jumbun kemendan hapo ka senang mau senam East Khasils district nakaliang kajing Bishar kalau khat hajiru ya ki bonang punya senang ka mau senam nang ta ya ka deputy commissioner ka East Khasils but you superintendent of police ka East Khasils ban ajing pensyai halor ka tei kajing dawa NOC ka knon yatra la ban kedau ban nakaliang bor punya senang ka mau senam hakikat tu kat ni sengi banlet kila rai ban ai NOC ni ajing bet ki pai dungai Hindu ban pelong jaka mani play haga krem mau jembun ya ka ba ki pai dungai Hindu ki nget bahak ni ka krem udon wei mau ba ki nget play ko mushif hingga kat kem kejing petip do no ya saj an bala mi khmat haga liang ka dar bar senam mau senam wiwan ngap kenta ulayat ho bakayang Bishar jang kejala Meghalaya High Court kamsem la rai AA hakani ke sengi hendai la ra no ya ka tarik ban Bishar biang halor kani kejing pan NOC na ka dar bar senam mau senam ha khat sau tarik banai nailar bat kayang Bishar kelab tharu ya ka dar bar senam mau senam ban khat dagawe kejing lang ya ki knhon ba fer ban yarai halor kani ke banta ban angnot de ki pai dungai Hindu la ban sakhiru ba kani kamat jing angnot ban yo NOC de ki pai dungai Hindu ban yo rej mani blay apa ka krem mau jumbun bat ka dar bar senam mau senam kala kan tai ban ai NOC kala wan ra shibun ki kendom kham tam la yu i balami ke jing tmu pni boru da ka we ke knhon ka bala barngam ban khang ya kelinti bandung sya kejala Meghalaya na Assam jong kani ka group hapo High Court ban yo jingbet ban led kani ka yatra kamu ka bayat kejat nang ni sedu sa Mosendram ban yo ban le nyam le kam hapo to ka krem mo jimboin de kala don ka kajing persya jor na kaliang ka dorbasnong namar ba kham ay ke NOC ba hakipor ba munswa ke adon kajing benkheng kajing bam kongo iki kendon de menta nong Bishar baran buram ula kren la pensutu bahai ka iki member jong dorbasnong lambasnong assistant lambasnong secretary porkhoi ki don lang de ka point hi kalong ba mukha ba kanong volatile kani ka situation namar ngai ba kaleng kadon kajing huri hura nakadaw jo kanyam nakadaw de kajing long jai banrio ti long Bishar hi ko bandan ta kajing penbet da ka basuk ka basang ti ka point kalong ba ula bread sa ka dorbasnong ban Bishar bahai kani ka kam namar ngi haban palkhalu kani ka tourism area kani ka tourist spot kata kadang ka tourist attraction nimla len ya kata ka jing long kajing attract kata ka snong mau sunram kajing attract jong kata ka krem ti ka point kalong ba nimla ban comment han halor ka deliberation apo court nama kadang long subjudice tienrai ka darbari kan syong kan Bishar kan ka kam hadin bala kenjo kten ki members jong ka snong kabumut kidan ki stakeholders ki NGOs ngatai ki ka darbar snong kan haban lumlang ikiru kadan ka seng hasiru ntai haban lumlang di namar ba ka kam kan long subjudice nimda ko e banai kan no ka commitment di orang astana ma snong dan hangni nang tau orang ma snong ni ban ya kali bin ki ti nakalian jonga hing am kwa ban kan tam namar nakalian jonga hing kwa ban dan ka jing song sain ngakwa bakan dan kata ka income nakalian jonga snong kadi ban yo profit kadi ban yo benefit ti ka point nga baki wan ki torisi kadi ka jing mentoi ka snong ba ka hima ti tangkata hing am kwa ban comment halor ka mata ka balong subjudice apo ko ka yung Bishar ka tre ban ai ka tarik ka jangai kalabu kharsau tarik ban simbyang ini ka kam hakapor mister di hakata kapor ka dor ki members jong ka dor basnong kila haban wonra kino ki rai jong ki badan por basnong ke ba ke decide ti hang ni hi mentang ko ban kubur la ni ban kren ban penpau ke kata ka jingtmu jong ka kot bagi ban am ka yung Bishar hi ka sutu ya jing long try jingnong hak jong ka dorbasnong Mosendram ya kani ka area ka badi ka badan ka mau ka kaya mau jimbo ti sisin baka accept baka ini kadi ka dorbasnong belum try ka badi ka major stakeholder ti lasi ka kadi ki wasutunan ti haba kalong hata ka dor tingir ngi accept kata kala ka jing jong yung Bishar baka di bangi ki badi ban Bishar badi ban ai karai ti yano yung ban khang Tiandai wala kataru ka kalabret sa ka dorbasnong makan Bishar.
Yatra kamu kajing ya kijat nang ni siapo mau sundam kiwan bai biang kata kadai kajing sutu ko joni nei banong man le nyam le rukom kadai kata ka bangi persa jur bat berhoi ki stakeholders ki persa kata kajing le nyam hanta po krem mau jumboy ya kata dalile ngimla persa kata ngimla ban okey dalile ru Meghalaya Post.news